出国那个 Schlemm 中有山戏嘛。Kerwai dek tin la jong, kerwai dek tin la jong, kerwai dek tin la jong. La pinya na sngau sorong, ki an ki man so mong kena derwe dek tin la jong. En pat ki man ak, ani ak, wolo bong. Ngan kanan kan ku badang nang, kan budang siom yang rendang. Ngan pancing kan betang tang asur wang an asur belang. Ngan pen ku dek tin la jong, ka pere la pilih ni jong. Ci em ka an yang ya tong bai tik tik o banang kong. Lapis tang no pikot no om la lat ni kiru jabo. Ya pikin bikin kena kan bentuk ala di kico. Hip hop kan pau barok, kele barok kan ano rap jong em kalabaro. Hip hop yang ngak kaya kro. Ki arngot Shipara usamla first terwell ke waniang haringkat upara jong usamla Janice well ke waniang ki badai na snong Jakrem Southwest Khasi Hills ki de ki samla ki badan ya ka sap ruai ka bakerpang ha ka ba ki la ban ruai rap wat ka ktin la jong kata ka ktin maram kita ki samla ki de ki badan ha ka jing puli bat ha ka je kran bo no sai hima ki le thu halo ka jing ya denti ka jong ki Kila itu bagi syambun gijing namar bagi bio gijing kershan gi bahi hasem tangba wala kataru gide gi samla kimdu jingkermen henry gi ya be chakmat gijing ai min sim jong wei ni gi kinyi jong ki ubakershan bat don bentalang bat ki kini gi Shipara kila rwai bon deli gi rwai gi bla thap bagi YouTube channel jong ki kaba kila ai kerteng first terwell ki waniang kini gi samla kila kentu gi para samla kathan ban penan kam hok eka sap ko bau blei ula ai bat bakim de ban ap tangi ka kam sarkar kina konga sobon ai ngu yu blei ba la la ban polong yi kum ni kum bagi long tinga ai ku blei kam ki group jangki uno sanima ba ula lawat yaki ki badan sap kat banga la ban wat di beri badan sap kerteng janga de faster well ke unyang nga syong sa ala sidong ane po Jakrem ti ni de para tra janga de jinas well ke unyang ni de para arkemi de shan karonyang Hip hop da en men bing mai bing hatte jeng em la jon jeng em I we da em bet thot skap chai we re tel en ma ado de ken the da la ki we ki kwa re da la la jong ki la re clement bing chi ku re per khat we liang ka biang wa la jige ba hip hop la lam ye ngai pi ka laun thot ka chong sa hanga pi rap ni hop jin don kam tangala sedang ye keneka kamrai nadu senam arja khasan arja khandre umtai but hakitu kipor ngam semlala ban sna dalade ki lairek hendrai masih penbut untuk gijong Wiz Khalifa Eminem Lil Wayne Tyga entah ki to ki rap parang tiadin kumto arjar kan yo katra kalau sedang ban sna dalade ki lairek damar ban penbut iwe te kam ngom to isu te ngalas sedang ban persang untuk arja kan yo kat pra pat haus nam arja kat pra kala sedang ban penmi ya ka music video ke jonga ke baai kerteng kum nongin ong kluk ring kwa melong uba mina nang kedong hayung trap batlah di mei pang syong ya ki eki bangadon kenong so sorong ya kasap ke ba ayu bleng ngam la ban ben samai ngawan chika dapat kai ngam ka long ukrobe ngayai bud bag kici snei pai mei bun kici ya kita ngan ya la teba klong snam udang ti tempat senya ngam mina lagi ye ben kren kici syang ngam ting ngan ya be chakmat ngan om ken rantin ngadon ben ong ya la jong keri bun stang cheese ni ban pet na itli kham tam kan ni ka do ka than jong ni roduk mi pa chadki kun sama jingroi ngatrai la don arpau ne arpau tam kentai ki jingroi ki bakal dap tho bat ki ba ngala dap pelai ngamla ban batai nang no ngai yo mensim pangan sina ban nang tho ini jingroi ngatrai dena kam pon jangai bang kwa bang ngan kumno bang la ban roi nomor ngai ki bru kumno ki la ki bru ki la ban roi kumno ngam la te den ngap persang dan de te asa long kumne kumbang along naglem ka ying ka sem pi ki ai nam ka jing kersan ni pi pat nakong ngamla bandan ying sem te nakong ki kam kim aim sim rai ngapat ngam
ngelong ngam duk mesin teh halade nga gaya yang baik halaki kijat namar gitu kipor banga persang yang dekam udon kunyiba Arab yang la kiliang elektronik ne haumik mopes ne haki kor komputer laptop ban shoot ban ring video ru la Arab au pat kumtanga sakala ya sekemat ya kene kekam Dalam jong ngan kerwat lapis tang no pi kebum nak kentat ne dang kwa kerwat north east south west ujung chi is the best north east south west ujung chi is the best skap chai re o skap chai re damam thut o skap chai re skap chai re o skap chai re damam thut o akalut skap chai re o skap chai re damam thut o skap chai re skap chai re o skap chai re damam thut o akalut te mentapat nagalem jong ki bahing hasam jopi kumno ki senga hodin ba kiyo I ba pi pila kiyo hakne ka kam roi ki bayi ngasem mentate kila bang kila iba wala sedang ban penpau pertai kena kasap ki la ai mesim kila kersan kila long kila dan kata mesim so komen ba ngala pau kumne te menta pi pila yu pitra yu pidang pule ne kai ka kam ba pi pila dang lai skur kan lecu mar kidon setangki ki exam di bangan pendap setang mata to kan isi ngat sa pendap ndut ka exam juga BA hang ni hapo makruat ni anh xem chừng tray mi nát pin yo y wa pi tram pi slam kum nong ma re thong u pe chat mat bon po sha la ka jong kha to ku ching mut ban IT lot ngom ko tiang din ya kan ta ngin lo kam long ko besuk ban po sha ka thong ni hap mat ki jing sha si to ma ve i so ka tray si to ki bun chun ki wal nong ki lo chan ya u play kem da pep ki ko dan la ka jong ko sa bo we ra bil de un yo al ku nok kum na kam tap ya la jing tray stop ha ba tray what you tray ya ba da van the job to sprang to ba ha ba dot ki kap what you dir border no shisha kai kini ki jirwai ba pi roi hakatin english ne jingroi ke bangala thabrok ki de tang ki jingroi khasi bat kato ko we ki jingroi maram arteli ngala thau ki jingroi hakatin la jong tin maram kai ke jingketu jong pi pat samla kam tam ka juk mata ngim don kam don jam te kai ke jingketu naklem jong pi ye ki kun samla thai jong ka thai murok we tenga kentu ya ki para samla dan iki no ki badon sap wat nam buri ya kasap nomor sibun ki dan ki kena samla ni ki tanjung ile ki badon sibun ki sap lah ka shat ka tem ka put ka sel te ngaya ai mun semi pi barok ba wat nam kan randin ya la ka jong kasap pidai ban penpau pertai hoi sibun ki jing sistem ki ba ngimat nangkong ndrai kita ki jing sistem buat nembuk sekmat ndrai bu ek ka thong ka ba pidon hala ka mensim ka pi ai trang ba pinang la pi sham ka kam ka so bin ken na jing ya la bro be ke we ki la pim la da jing ya shamar ka da la mar we im si dugong ba de ken ne ye ken mo sa like a day they ban la what by you say try but getting a hot door la ban shoe your eye claim the try me up in your jingle cool your jir cool now lay ay try she dumb and push your tongue try she dumb and push your tongue kuma pile asngaun ai festival ba ngadai para jong I te ten jonga dai jinswell ki onyak te ngai yom sim ban rai kumne ngan dai jing yarap jong hinman ila yarap nga ban ila hikai nga kumno ban rai kumno ban rap te ai kublai shibun I tangan si tu khaniat ba kuma pile I to ga jing rai sangap chai re te ini de para arkami janga perform ka to kapor bangingi roi mau usat te udan sia kataka long kasap shat tang ba anang kong te upersang bansat ayeng te din nang tapat ngai iba usat sat ne usat ring daki yaki jingsat daki mobile te hadin ngasa yu I ban nga khot ban perform ka to ka jingroi sam chai re
Re o snap tai re da membentuk wa snap tai re o snap tai re da membentuk wa akalut snap tai re o snap tai re da membentuk wa snap tai re o snap tai re da membentuk wa akalut ngau mut kemat dekat hip hop ke su bang nganjok galak ma tip top de re bentuk Kenya chui tu pi yaki jing simenta ke ba pi pilai simenta. Galala jaki South Scotland Meghalaya superstar jaka Meghalaya Scotland ngam sha silag shilong syukur le po pun sarwa kali halade sha kelamnya sha jing thang ne jing somha kanang mi kisi kanang mi kipor romokor kalanang herdor kam tam kekut kesuba kalaja mentah boroki buki perkatang ha manga habatang kene ka kebenjia tang jing susuda abalik Malaysia ngam laban len ya topang ingan pela tang kendiat eki balak Ke jing ai musim jung pi kisamla ke bom don kam don jam. te kumbang yu im hakini kisngi taba ka manshu apnya ka kam sarkar te ka berjenjak mat te ke jing ai musim jung ai pi samla te ya ka sap ko pidon wat nom buri te ya khmat ban pau perthai wat nom ai lat ba ka jing aran kan khang pi Abar kumjo terjing tebreu Stray to pen ila akor kumno berben tray tekabat hok so happy say ben strong way I stray berot no smart on stick you pure pen yo fresh tom ben push tong la ka kami na top la na stamp him la ben job to ben pau ya la jing slur ya la but ya tu to sap ram ben pro ja big tipin job la da pilo la shi wan arwat pi ram tipin sham kadu kan jet kam long be ba pin per sang la pin job ba ka ba slang ya ba shang ba pin start ba pin dang la pi sham ka kam ka so pin kat na jing ya la bro be we ki la pim la da jing ya sham ber kat da la mar way im si dugong ba de kan ne ye kan mo sa like a day they ban la what by you say try but getting a hot door la ban shoe your eye claim the try me up in your jinker cool your jir cool now play ay fresh tom ban push thong fresh tom ban push thong fresh tom push thong